Kumshibin taban amin si migi samla puli bakindang ki shaprang jing puli jong ki bakham shalor kabalong ru kanuksa ki bepa ki samla puli kaseng samla shnong umran diary meta kasing ka apkhundai trek nopra klapun ko buro me ki khat arngut ki samla puli jo kashnong ki bla pass bha ha ke examen SSLC but HSSLC jong usnam ar hajar phu an nakaliang kaseng samla kala ID ki mementos haringkat kasong pisa shaki samla puli but uba Jason S. Maulong, u MLA ko umsning, ulawan banshim benta, kumukong san hagajinga don lang u president kasing samla u samla wansing wardhar, ke headmistress Herdalin Lingdo, kinongkit kam shnong, kinongkit kam seng longkmi, kitukot jo kasing samla, bakikimi kikpa jo ki samla, bala siapun ko burom. Itu kikun samla kebawan sekuman, nginile umno hatongi don ang kata gajing ya perkat na umta kejongki bangin peni ban pensilur ya ki makin kieu sakmat bat saprang bat kajing minat kajungki kan bakin yo ya uso ye jong kajing jong om tang ha kajing puli kajungki handai wat bu ya ka khusnam ka ba nidei ban ay ki la kalong ha kano kano benta kalong kum kadak ban pensilur ya ki bat kum kadak kajing yo jungki ban khai uso jong kajing jong ha kajing puli jungki kublai sibun ya ki kimi pa kibla ai ke jingkersan ye kikun ki jompi bat kumjuru mapila numar ki kimi pa kide ki wei na kinong hikai ki baar ki bayalam ye kikun hayi ngasem kadi ka buram ka jomki ke bapila ban boy halu ni upun ba mata ba video kan khet bat video ye den ka award na kalyang kaseng samla Habagan ha katega sngi na kalyang uba Jason ula ai kajingero ya kasing samla bo ula penslur but I min si migi khun samla joka shnong bakindang kiu shaprang but bakindang beteng ban le bha gijin puli ki bakham shalor kalong bangin ai min si mi ki samla hamni ka shnong atet ba ko magi lai kren mene khmat ki amba man usna biran shpo ka arbo mo kita ki samla na ni shnong ki ba le bha ki ba koi shakmat palinde ba shuk man tangkata na try ka da ka jungkit kli ka diba hindi tang nakitagi mo kita kini khna ka jungkit kli kalong hi nakayang kasam ikinong hikay ro ka nakayang kasam ba ikinong hikay minshna kalimti na mata jong pi ka bahar ro bata pare ka shong pare sa hamapi katno pi thrang ken nala de ka diban ka ta jing thrang ma pi puno pi kwa bila de pi pe la de hadin suppose pi kwa ba no ko don pre jong pi ki la ba no di engineers laban long ki doctors teng na kidor kata ka satma na ma play la JDP laban long kita leaders per pada bu pre ya kata hala dia long ba ya ka nu ka kam ba long sha ba sei so pira ban treshta dei ban treshta dei ban minot ma pi pe ha ba pe ka juk ko ba da kam ne shu ko por ba ban swa na ngai pi pira ban so ba ita ne ba ka jukran ba ka jupan na meeting ki ba per kama ko hayen sam jong la de kidan mo ka tu i mama try jong iba supas malu malah por bumenswa na yi giwan mentali wan kam sarkar ka don khmat menta kam desu kum ta jo ka jingnang ka jista ko piyo me school di bo pher na to pilet si college la pilet si university me ki professional life bo pher pindong kam ya ka to ka jingnang sa bayang ka jat jom na de